ke shiti jong Juda in play khot ke bakhat we kordit yeki ke bakren chpang do ki bri ki bom nge ya ukris Yesu ki bom nge ya ke gospel so kordit yeki nabaki la ya lek ya hagada galenti ukan bat kile phet kerthep hagada ka jingsak ma balam namar ka bainong bat hagata ka jingle kiat ukora kila jotno ini pej menta yega khana yega jing im jong ukora ina pej yo balam ina pej ya yo kan so ujuda ong kordit yega ni gibreu na bakila lek gibreu gi bom nge gospel na bakila lek ya yega lenti jong kan kila lek ya yega lenti jong balam bat kumjo kila ya hagalenti jong ukora bat kila jotno ko pin mat pin bu kan mau ini ketin ki jotno so kora u jot ne em la da pilai ban pule yega okay kemut ayu ka jingjot ke ga jingjot haba ga babal ga batas pang ga jingjot jong kora ka jing jongi galong habangi pule ga testament brim shapang ga jing im jong kora ini pej menta shapang ga jing im jong kora wat kumno u ka bible kong u juda ong u de bru ba le kya kumur bale prasha u bri u bom u ba prasha e ga jing lam jong ble e ga jing lam jong Moses na maru ble jet e ga jing lam e ga jing long nong yalam how Moses te ne kora ro thumu u kwa ban yalam ma uro mdei tang Moses so u ile prasha yo Moses ngin pule ga ne aga shiti shega ha kitab jingken ha ga nong ga khat riu ga khot ka ter la puli hang to phin lab kumno u kora u ile prasha na do khot mana kong ile prasha yo Moses por Moses ong la do bleu jit yanga ban lam phin yap baru ong ini gue ong ladaki Moses ong ladu blay jet yanga ban yalam yo pai lang Israel kini Hebrew kin yap de ke jin yap ka ba kumba ya yap lang hi pai lang baro kumba ya yap lang hi Hebrew baro ka jin yap ka balong normal hi henre lada ka jin yap jong ini gi Hebrew u kora u abiram ba dathan ba baro kinong bo jiki lada kini ki yap de ka jingyap ka ba pher ka jingyap ka ba thamai ka jingyap ka ba pher na ka jingyap jong ki we par ki breu ong de shisha to pentip ba ki ne ki breu kila pen bitar yo trai ba ki ne ki breu kila bakala palat sing pule ka kitab jing keng long ka ba country would cut ka ba arho prang pule kumno Moses uong u Moses tu lom da kene pin yo tip ba ula pa utra yanga ya ka ban le yikini ki kambaro pat ba ngam shom la le yiki na la ka jong ka jingmut kamur Moses ong nga khlem yalam yu pai lang na la ka jong ka jingmut jonga o ngai lam nu pai lang na mar ba utra la je dinga ka kor bar khandai la da gine ki briu muru kora u dathan bot Abraham la da kine ki briu kin yap kumba ki ju yap ki bri baro la ne la da kanja ya ki kumba ja ya ki bri baro te kum ta utra sham la pha yanga ngai ke sha henre la da utra un thau ya ga bathmai ba kat ba ga khndo kan ang ya la ga shintur bat kan ngoi no tali ki bat baro kat ki balong gi jonki ba kum ta kin hab im hadu jok te pin sngo tho ba ki ne gi bri kala pan bitar yo trai khot lai phuwei bat kala jate kat bodang why no na ga bakran ni ki ek Moses mars dep kren kita Bible ko ong kata ga khando ka ba hapo jongki kala kat arliang ti kata ga khando kala ang ga shintor bar kala ngoi no tali yaki yeng jongki ba ki bri baro ki badon jing dei lang ha ukora baru kora bat yaki marju ki baro ti maki kora da than bat Abraham bat ki marju ki baro ki bri de kila le hier im had du jok bat kataga khndo kala dam halor jongki bat kala yap no do napdeng uta upai lang na pitip ini khana kini gibri le prasha yo blay nama kile prasha e jinglam jo Moses par Moses u
uong la dagini gibriu kin yap daga yap upat ba kumbe yap lang gibriu so pinto pintip ba uble shumpa yanga tang bala dagini gibriu yap daga yap ko per to tip bo trao lo je dinga bat kini ki shule man le kini gibriu ki shuyo ki yakwa burom kini gibriu ki shukwa ki shi le hidala ga jong galanti Bible ko ong tikat bau Moses dang kren kita mas dep kren ka khndo gal kat arliang kala ang but ka Bible ko ong ti kilale hier im shadu jok nang ipulay man tan kitab ye gesti jong Juda Bible ko ong ti u kan u balam baru kora nginam pulay ye ispang u balam nginam pulay yo kan ngi pulay yo kora man ta so at kum ge jimbatai jong u Juda baru ong ukora ula jot naga kentin ke bo Juda batai pang ke jiap jong ukora la ne pang ke jingkut jong ukora ngamo benong ke kentin ke bo Juda penun kam pang ke jingkut jong ukora ke dei ke jingjot hada the people kita berim naga Bible kasi kan Bible kasi berim kaong ka BSI berim kaong ukora ula le hier im shadu jok naga jing gede kene gar kompan kelai ni khtin du jok hang ne kene khtin du jok hang ne ji sakam de du jok khtin hang ne khtin ha khtin Hebrew gede Sheol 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 now ke ege Sheol ngin pule mentai naga Bible preng ngan pule mengamantan Bible preng pinis ngap kumno Bible preng ke translate ya kini ke kentin hagal nong ba khan riu jong ke kitab jingkhen kal nong ba khan riu jong kitab jingkhen sorry ke dekot ke balai pulai maki bat baro kita gi degi jong ki kilele hier im ha Sheol ke Bible jong ak ong kilele hier im ha Sheol but ke ta khndo kala tap yaki but kala jot na pedeng do pai lang kila jot na pedeng do pai lang so habang ipuli Bible ngim jok ki kumbo ong mangi kitin jing sini ngim jok ki ngim poi perkhat ngim ken poi ken mau ya gani kitin jot ka bangi ken mau ka de ka du jok namar ka de ke pasmutre so ngi ken mau do kitin du jok namar ngitip bag Bible kasi ki translate do kitin ukora oleh hier im shad du jok so shay ka du jok don shapo khndo okay ka kum ka Bible kasi shay ka du jok don ka do shapo khndo. All right. So, ngin pulay ka haga King James ka khlem ong ya ka dujok. Pulay Bible preng ong te kila her sha katliu. Kila her sha katliu. King James ong they went down quick to the pit. They went down quick to the pit. Kila let here im shagatliu. So King James kong gatliu. Ka Bible jonga pareng kong ka Sheol. Namar ka Bible jonga ka khlem translate itu kten nektin Hebrew so ka ka bakan ne Sheol. Ka Bible kasi kong kila let here im hadujok. So ka ka dujok. Ka dujok ka de katliu. Simple. Nglem o mga nga puli na Bible. So kora ule hier shagatliu. Ka no jingjiliu da gatliu ngimtip na Bible kong ka khndo kalakat arliang baru lahap shapok da gatliu. But ka Bible junga kong ka Bible kasi kong kumni ula le hier im shadu jok. Ka bumut habang ipuli gani gadkhot ngi perkhat tarai ukora nadok to pordo mentau don dujok namar dujok hangto kusai miap ka dingam jilip so habagi beri posh to kisha panjen jar junom la junom kim miap so kata ga ga bangi perkhat habangi perkhat ga dujok ka ukora ole lehiar so ka dujok ka ukora ole lehiar ka de ngi perkhat ka ba ga to bat kat kum ngene ga khot da ngi perkhat ba ta ga de dujok ba dujok long to beri po hang to ken miap so kemot ngide ban pun ko kora ro udang don udang imsa hapok dujok mentah haga jing jenjar haga jingsha thang gading ke babam jukut naduk tu por do mentah empat yap namar don dujok te harga Bible pareng ka ong King James ong ulad here im shagatliu
Now, ladang pen EP naga ni part kawai ka ni ka Bible kasi ka ni ka Bible kasi badang should translate thamai ngan pulai pi nong ba country kitab jingkhen ka dekot ka balai pulai ka Bible kong kumni da kumta ti ukora bat kita badon lang bat u bat kita gi jingdon GM jo baro kila hap shaga perthei ke bayap kila hap shaga perthei ke bayap ka khando kala tap yaki bat kila jar ka khando kala tap yaki bat kila jar na gani khting ka Bible biasa batmai ka kila jar ka Bible pareng jang ka they perish kamut ki jot no ka nepat ka biasa berim ka ong ti kila yap do no ken so kila yap do so kajikli lada ka dujok ladu korau le hier dujok manta bat u don hang to ha gajing jenjar bat yap kaya persya ya ka Bible hi ba ka ong Bible ka ong ula yap do no ula yap do ka nepat ka ong ula ja no jar ka Bible prank ong gejong ka ong perish ula jot no now ka biasa berim ka ong ukora oleh hier im shadu jok ka biasa batma ka ukora oleh hier im shaga perthai ge bayap so ge du jok ka du jok ka de perthai ge bayap ka de ge thliu ta tor gam te thai so nga khlam ong manga shu pulai pin lagi Bible ba per pimla ba pen kod ke ge Bible ba kala ke bom ka kamba kala ji sha Bible don ge weru ba kala Bible ka biang Bible tambah kar ngide ban sngotu pat kar ko balai translate kumne now ye kene ketin Bible ka ong ule le her im shaddu jok lada philip ban pule ye kene haga kitab kene ketin du jok kade haktin Hebrew kade Sheol SHEOL ngal ong pi ye kene ketin Sheol ngara dab hikai ngaya hikai biang namar kene kade jikai bujrong pi pule ye ka jiap jong u Joseph bat haba kitoki ki hemen jong Joseph ki wan ra khubor hokpa jo ki u Jacob bagi ong ngilalap ye imat bodo Joseph ngilalap ye gane ga sopti ju ba gade ga jong u imat umrat klau ula penjori u ula bami ula penyabi u baru Joseph lo benyau ula kendit threat baru ula benyau ula pai ga dono na maru tip mentau khon yo la yap tambo khlempat yap kishu ki bread u shatliu na ta ki de no u Shiki Breu, ki bawan kamai. So, ki wan but ki ong Jacob bo ulayap. Jacob hagajing snosi. Babel ka ong kimla pentingan syu. Now la dangi puli pi kumno ke ba. Jacob ong hag kitab Genesis kono ba lapnyo. Kitab Genesis kono ba lapnyo. Ka dekot ngin puli ne do dekot ka ba ngin puli dekot ka ba lai busan. Ya. Jika tu benta kaba harum, naba shisha ong Jacob ngale hier shalokon, da kaba yambru hado kajingtep, hado u Jacob ong ngan let shalak kajingtep da kaba yambru. Ketuk tin jingtep ang tu kada iktin Sheol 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 kaba translate hagitab jingken gulong du jok hagitab jingken kan rula palai, lai paula pawe lapo arla palai kaba ketuk kada iktin Sheol hang to jinsha but haga kitab jingken ka Bible kasi barim ka translate ka dujok kat ba haga Genesis ka translate ka jingtep piti balai ki translate jingtep hang to ha Genesis nama ktin kade ka jo ktin jisha ka Sheol hi so balai pat ki translate hang to jingtep hang ne pat dujok piti balai namar bau sorry balai kita balai haga beda baru kora kinong translate ya Bible kasi ki ong gadujok ka daw ba kadai namar ban ngobang bau de beru pop ubale persya yo Moses ubale persya yo balai so de ban ha dujok nagata daw gi bo kutin dujok kat bahaga kitab Genesis part namaru Jacob de beru hok so kim so tenat banong ulai hier sya dujok ki ong ulai hier sya jingtep namaru de beru hok ngam om banga persya ye no translate Bible ngam om banga persya ino ngashu bata ye pi balai kalong kumta balai ha kitab Genesis bagalong thik kumta sha
kumba kalong ha gospel Lukas mo kaba urus pa oleh sya dujok ke babel gesi ka ong kani ke berem ka ong ba oleh sya dujok te ha dujok ol khmer khmat tu rus pa ba Lazarus tu kana spang jangki kat ba yo jisu pat ka klem translate sho jisu don ha dujok namar do ke to ktin hang tu de ktin Hades. So yo ji habai de but jisu ki klem ong ulej du jok namar jisu so ki ong une ha Hades. So ki klem translate ini ktin ki ong une ha Hades. Tang ba babel kasi batmai kala nang ban translate ba ka ong ka khore ka perthai gi bayap. So ngini pe menta bale yo Jacob pat la translate habai de but Jacob ki nong translate babel kasi ki ong ga jingtep namar bakiti baru Jacob baru ubahap. So ban ong lech du jok mso ya hap. So ngin translate ka jingtep. Mdaitang ki Bible kasi kidan shiboni Bible pareng ro ki bom long consistent ha ka ban translate ikten shio. Kan New American Standard Bible ka translate ka bakan ne shio. Ki King James le New King James ki khot ka bakan ka grave ka jingtep hi hangtai. Haga kitab Genesis. Kat bahang ni pat ki translate ka dujok. So ngan nginong kum ne ladang ilek ban pule ye kitab jong sorry ye shithi Juda. U Juda batais pang jiap jong Kora bor ong ula jot no. U podon kamen kitin kila jot no. U kan u Balam u Kora kila jot no. Na u khlam ong but hakata ka jingjot ju ule her im sha du job na maru Juda smotho komor ayu jot u Juda khlam ong u Kora ule her im sha du job kumbo ong kinong translate ye ga Bible kasi haga kitab jingkheng khandru lafalai u Juda tip komor ayu jingjot so ushu ong kila jot no bar habangi pule ya ka haga kitab jingkhen ye ka jingjot jong Kora kinong translate ye ka Bible ka si ong ulale here im sha du job kan ba khtin han to ga dai ulale here im hashior so ga ega shior ga dai ga jaka ha ka bo Jacob udon ka shior ga dai ga haga jaka ka bo Jacob ba do Joseph kidon so she e Kora ule ladangi ong Kora le hadu jok ngidon hok ban ong Joseph ro badu Jacob ro ki here le here shadu jok hari ngim sungo ya ban ong gumta ban penyer ban bulang yu Jacob bad yu Kora haju rukom haju go jaka ngim sungo ha gumta ngi ong Kora ude ban le shadu jok u Jacob nomor 2 hok ude ban le jingtep pio i gijing long bom consistent jong kinong translate ika Bible ngam ong yigi tang i khasi yigi pareng ro bon gumta ngimpat pule ga ika dujok ne por ngimpat hikai ika dujok ngi suyai lang bai kene ngada ai jing hikai ka chapang ga jingkut jong ki bom ngai so ngi i ga jingkut jong Kora bom ngai ka dai ka jingjot so u Kora jot ka Bible ko ong tiula lai hier im hashio balai ule hier im hashio pete namar uhab umpat yap ka khendau ga kat arliang ketua nang ta uhab hapok goto ga jing pedang jong goto khendau pok goto thliu ka ba pedang uhab hang to ba Bible ko ong te khendau kala tap yu kemot ka ketua ga khendau ka don ga landslide ketua goto khendau bat kala tap mo ku ye gitu baro rangkat baru Kora bat baro gitu gi perlo jo Bible ko ong te kele yap no Bible kasi biasa batmai ko ong te kele ja no jar Bible kasi ko ong te kele yap do Bible preng ong te kele jot no u Juda ong kila jot no so ha e Kora don ke jing jot ke jing kut jong Kora ka jing kut jo ga jing jot u jot kumno u jot da ka ba ule hier im haga thliu ka ba jong do ga khndo ga batwa ka ba pedang mo gonong baru la yap hang to ta ga jing kut jong Kora perish so da pi ong manta
em ba kadai ka dujok hang to ka tho namar bodeu so ulai hier im nang to dag ladapi ong ba kata ba ulai chega to dujok ka dingkam kut shu uksan yum ya ulai hang to phide ba pankut bo kora ulai dagani ka met ka bodon mentahai hapo dujok ba hado menta dagani ka met hi hang to jinjar junom no junom ba ladapi perkat ba bo kora ulai hagata ga jaka ka ba naduk ka tu porot menta phila bakla palat but pi la soto bakla but pimpat soto ya ka balai ukris uhapan yap chwa hading kita sami pat dari pi soto ba ubri batkut mese mentala do le ba pop ulet hadu jok bala do hok ulet shom baru traje so pimpat soto balai ukris ukulado balai uktin ukulado balai ka don kam ukris ban yap chwa hading kita sami pat pitip nem ngene ge problem jingi kene ge jingi bangim hun namar ngim sngoto ye jing trem jong jing yap ngem sngoto ye jing trem jong ka jing yap ka bang sngot trem ga dai ka tu jok ha ka bok sanyum yap ka dingam julip ni kam sngot trem ye ga to ban ga jing yap na ga ta ga daw ngim hun ban e bakan dai ga jing yap ni kam snobang ha ba dai bat ga jing yap ga jing kut jing na pop ni kam snobang ban bo e ki hadu jok kan ni ke problem jengi ke jing jengi bat ngim posho shege jing snotho balai ka don kam you chris ban kup ye ban shim ye ga do ubrio bat balai ka don kam you uban yap bat ba mi pat ka babal shisin ga khlam on chris yap baru mi pat na du jok ka on mi pat na ke yap mi pat na ke yap pen mi pat yu na ke yap shisin ga khlam on mi pat na hedes lo mi pat na abis ka don ka da balai namar ka jiyap ka dai ka jingkut jengke ka du jiyap ka dai ka du jok now ka du jok ka ba ukora ushong ka dai ka thliu ha ka bible freng ha ka king james ngan yitoi pi ha ka bible ka si ka ne ka dkhot ke kitab jingkhen kan riu la pulai ke dai gat khot ka ban nong kong tam hapo ka bible ka si shapang ga dujok don dujok na do genesis exodus kitab leviticus ba kitab jingkhen kalau ba khasan shadin don dujok ke dujok ka ban nong kong ke nong ke sing ban nong kong tam ka bakran Jepang ka dujok haga babel ka si dai ka jingken kan riu nong don dujok ka genesis don dujok hey ka don hang ne kani ri ke ban kong naw la da ka don kum ka ta ka jaka balai kam don genesis la da ka don ka to ka bat ki baro ki ba yap ki le shito I'm sorry la da ki baro ki ba yap ki le shito ki ba pop mo rong la da baro ki ba pop ki bom nge yo blay ki yap shisenro balai kam ong ke genesis bagi beri borok hasadom kilet chengan ke jeka shisenro kam ong aga jiap jong itu beri hak por jong noa khalem ong baro kilet chengan ke jeka hak ba dingam kam lep uksan yum yap shisenro kam ong ngin sap ya pe ke egen ke jeka ke egen ke ding bom jukot ke bo juda ukraine hak shithi jong ngin sa pojita balai kam don exodus balai kam don ha genesis balai kam don leviticus lada ga jimpenim golong bai ban light na gani ga jaka ka bala khot du jok bat ban light chobaneng lada ga long kumta lada ga jimpenim golong kumta ban light na gani balai chata balai shisin ro kam don gani ga jaka kam don kum gani ka kum perkaro gani ga idea ha genesis ha exodus ha leviticus wara tab jingkhain ro na dogol no khatsan chedin kam don kadai ban pen perkhat yangi habangi pule bat bale haga king james babla kham khot eka ga dujo ga khot eka ka thliu ba ga babul phreng jonga kong ka shio ba pitip ka ega shio la pi pule biang kitab sam no khan ru khot bishpo ko menam eno ga man sem jonga ha shio sam khan ru shpo
haba ka Bible kasi translate kini menam eno ka same junga shiol ka translate menam eno ka same junga ha jaka bom yo i ka jaka bom yo i so kani ka shiol ka de ka jaka bom yo i ha kitab sam ka de ka dujok ha kitab jingkhen ka de ka jingtep ha kitab Genesis so ka e ka dujok ngin sekindo ve par video